beteng dekat tu kecil rai bang ngalakut jingmut banbun Yesus ngalakut jingmut bun Yesus nganyai bun Yesus tungin pengkut dak minir wai tu kecil rai bang wan men sembukun ngadon ka wan men simbakun ngadon ka wan
Tengit subhai kini yang lang. In rai kini kejuai. Kasur jung jung doai. Bamun siapa kuat jung play lepas jung kini kejan me kumta. Un pen kendo. Yang hilang baru ini. Kabur berkabura. Wan haji longku jong mehi. Wan min subakoi ngadon ka. Wan simbaku ngadon ka. Wan men simbaku ngadwa. Wan min sim. Wan hakabor bat kaburo. Wan hajin lohku jong mehi. Say sian temenong wan min subakoi. Wan men simbaku ngadon ka. Wan men simbaku ngadwai. Wan hakabor bat kabura. Wan hajing lokut jong mehi. Tengah sebayang pinisyong. Boleh ini selain menyerap dan baju ini kejamin. Nam tak keburam kejumu. Amin. Lakir pa, ya baru ki pastor kat ki badon, bat ki temen besan invite si ki mengilakhat ngobah ban syong hani platform ngilapen krek ke Jakarta bentai jong pi. Ngobah ban burom ya kini kijing penbej. Reverend Sherman kini ke program na kabinta kini ke jinseng ha kini ke janmit. Laila mingi ya ke jinruai revival da ke jinseng samla balang maupat. I Sherman ha kini ke jinseng Reverend Isi Marwai ni bade Sherman jo ke evangelistic committee jinseng samla KGP snot sep ngi. I organize i mes napi banri di lingdo. I nongelam jinruai i master SD nongse. Pule baban duai teman besan si ke imyong. In lom ya ke jingaingu but bengkat bagi choirs na kajinseng samla balang kenton masar, kajinseng samla balang nongkwar, na kajinseng samla balang maupat. Kandon kajing ai kublay, mar kaliang na kaliang jo kajinseng samla sinat, bad na kaliang jong kabalang. Yo e kajing penbena ke badan kam na kaliang jong kajinseng samla sinat, bad na kaliang jong kabalang. Ba inong ilap akan de kajinseng i Reverend WK Hujan, bad kajing penwai. Reverend Sherman kini kalau ke program nak kita kini kecil seng. Saya sisiin pat hari ke janmit ke bakat du ke bakum ke jinseng samla KGP Sinod sep ngiling bagi evangelistic committee. Yo ban penlong ya kini ke jinseng yalap. Ni pediang ngobha ya pi iwei pe iwei syakene ka jinseng. Nadu ki pastor ki bedon hakini kapor ki teman besan ki wei pat ki nong syarai balang ki belangkum ki rangba balang ya pi ki long keme ki long pa ki khun samla ki hep ki be ki bedon ringkat lam bat ni bat kum ju ru ni pediang ngobha ru
ya pi ki pramen sim ki prabengai bi ki badon hakum kani kapor haki yeng ki sam ki jong pi ki bala ban ya don ringkat lambat ngi lingba ke ki YouTube channel ki bakum kabalang kadon bat kum juru ke YouTube channel bat ka local channel jong ka jinseng samla kasi jantia Presbyterian Synod Sapngi ga Good News TV ngi pediang ye phi da ka jing sngo e shagani ka jing shakri ka jong yu blai hakani ka jan mit ka ktien ka jong blai ka ong wat phi yo trai kat badang la ban syam yu tu kerpat yu kat ba udang hajan tu ubaman un e no yala kalenti baru riu bom hok yala ki jingmut tu un phai ru shau trai te un ngau sen ei ya u ngin pendam hau blai ha ki jing duai ni wan ban ai ngu ye me au blai u bau kpa u jongi u bah beneng ha ki ni ka jan mit ha ka bangin sayo ban penkut no ru ya kini ka jing sang yalap kabakum ke evangelistic committee jong ka jing sang samla kasi jantia Presbyterian Synod Sapngi nilayo awan penlong hakani ka balang hang ne hamaulai ni aingu ye me ko trai bi ye ka jing don ringkat ka jong me bat ki jing kerku ki jong me kerpang ko trai bi ye ka jing thau thmai ka jong me bat ka jing sham ka jong me ye ka jing im ka jong shimat ni aingu ye me ko trai bi ba me khot yang ni bat ru ko trai bi mela shim ye ki jing kit ki bakhia ki jong ni habangiwan syakajat kading pna kumta hakani ka janmit ku tribe i ni don kumne yegini ki programs ki bangingi peniat lengba jong kani kapor ot ku tribe i melekir ku bangi yo ban ruai shirham lengba ka jingalam ye ka jinwai pen shirham ku tribe i ot ni duai ru bamin kir ku tribe i ya ka wei ka benta ka bangingin sayo ban pendap ngau ko tribe i ka jing duai ka bret ka jongi ma rugi pop keringkang nawan ngiwan ban bukti ban khot kerpan ta kerteng ka em ber ka bor yung tribe nong penim ujongi u Jesus Christ amen ngini ruai ka jing ruai ka san spa san posao unong pen khia la syam u Jesu u bas ngaulam tien pentengan ukran yunong pang tus ngap kasur ujisu sur bathyang jingruai angel kerteng kortam haperthai jingruai bang bampat jusngau Jesu baye Jesu ka jingruai ka san spa san pusau kum tu barok ki dekhot ringkat bat ka cross bar hadien kata kum belapen baj i teman besan sikis imyong in sayalam yangi ka papulien ka ktien ka jong blai bat kum juru ha kijing duai Unong penkya bai klau la shem ujisu was lam yen pen ten
tàu đông ta khen nhà rộng in xây cái kết thành điện của Giêsu sur và thiam trình quay angel từ trên cốt thầm hát từ thế trên vai bạn mầm phát chu snow Giêsu back in Giêsu. Shua bangin pendem hagi jing duai. Ngan pen kan mau ya ki katto kan ni ki benta. Naga ktien ba khot ka jong blai. Ka bangila ban shem. Naga gospel ka jong Yohanes. Kal nong ka ba khat sao ka de khot ka ba khat san. Nang ta naga gospel ka jong Marcos kal nong ka ba khat riu ka de khot ka ba khat san. Nang ta naga shithi ka ba nung kong. Kajong upol sikinong koren kalnong bakhandai kada khot bahan riu ban ka siti upol sa Pilipi kalnong basaw bat kada khot ka bakhat lai ki benta nagaktin kajong belai ki ong kumni lada pi yanga to sumar yaki hukum jonga ula ong te haki to lek sya ka perthei baro bat to yalap ya gospel haki benriu baro namar lada ngayalap ya ga gospel omdon kadau kajingle kemen yanga namar ya kata ngamban seban le a kordit yanga lada ngam yalap ya ka gospel ngala ban le ya ki ei baro ha uta ubala pensyat bor yanga kini ki benta naktien ke jong belai bang lapen skol bang napor ngin pendam hu belai hagi jeng duai kokpa jongi ubah beneng ubadap da kajing I bat kajing isnei kaburam kajingu bat kajing yaro ngi ai shame namar kajing yalam bat kajing don rangkhat lengba ya kani kajing syakri kabangi ngi don ablei milalum lang sa shisin yu pait lang jong me bangin yo ia kaban wan ia kaban syakri hakan ke ying kaba kentang na kabanta ban yero bat ban pendon burom ia ka kerteng kaba im bat kaba don bor ke jong ba ablei ngi so ban ai ngue ya me hak me mele alam yangi nadu kaba sedang jong ka janmit singi tho ding bat hadu kan ka klip mat kaba menta kaba long ka jing syakri kaba ngin sa penkut ia kan ka jing seng yalap jong ka jing seng samla KJP sinot sep ngi hangne haga balang ha maulai ablei ka jingu bat ka buram baro ngi ai shame meladon rengkhat bat ngi lengba jong ka ngi baro ka we ablei hapdeng ka jing du jing kermen mela ai hangi ka jing kermen mela ai hangi ka sngi ka ba itenan mela ai hangi bau pat lang jong ka sinot ka jong me un yo ya ka ban syakri laj lut ya me ablei lang ba jong ka sngi shibun ki mensim ki ba kordor ki ba mela khot bat bakilawan yak ban pentmai lagi jong ke jeng em ban wan hakmat jong me ablei ngi duai ru sibanta dang ta ka balang ka jong me hang ni kilapen krek kilapen krom kilapen lut ya ka bor ya ka sori ki por bari kenta na ka banta ban penbit penbiang ya kan ka jing ya seng yalap jong ka jing seng samlas sinon ngi duai ablei ban kerku ya ki rempeying apa ka balang ka jong me hang ni kerku ya ki nong syarai ki jongka bakinang la ablei ka nang yapsa baningai hikai ya ki khun jong ka balang ka jong me hakalenti ka badai bat ka shisha baka balang ka jong me kanang roy nakaway ka por siya kaway pan ni don ru ablei hakan ka jing syakri ka pamenta ka bangin sa pankot ya kan ka jing ya seng yalap jong ka jing seng samlas sinot ngi ay don kam bat ngi don kam ya ka jing yalam ka jong ma ngi duai ablei bamen yalam nadu I pastor I balong I charman bapeniat ya kan ka jing syakri ho ji ginong yesim bentah ka jing ruai leng baki kuayar bat karpangi pastor WK hujan iban sa keren ya ka kubor ya lap leng bajo ka digajan bien
pen selai lojong men sim bakut ujong bako kubur ka bangin sengap at bangin syak skor leng bajong kan gapur kan long ken ablay kabala yak ban pen thamai bor yak jing im ki jongi man lakas ngi ya rapru ablay ngi bas sengap bat ki basyak skor bangin la yak ban le kat kum kamon bat ka jing hikai ka tin ka jong ngi bukti yak jing syakri ka badang sak baro ka jing yalam ka jong Nipani kini hakerteng Jisu badon bortam. Uba mentah masih bom jukuru. Amen. Ublain kurku ya kabangi syak skor ya ketin ka im ka jong bat kum juru ya kijing duai. Ngin poi syakawai pat kabenta kato kalong bangin yo ban ai syakakam kajong ublay barakani ka janmir kat bangin ngirang pen kre ya lagi jong kijing penet jingmut kijongi ban puson ru ya kijing kerku kijong ublay baru ban ai ru da kajing sngongu kat bakum kajing kerku kijong ublay ha kajing im kajongi syakakam kajong ngin Yerwai kijing rwai ka bashispa prapway bar hakaju kapor ka badang lum ye kijing ai syakakam ka jong ublay kidon lightly kijing sang samla kiban ai ya ki kwaya ki jongki kajing sang samla balang kenton masar kajing sang samla balang nongkwar bat kajing sang samla balang maupat kum kajing penkre nagamta yaladi shimat bangila ban ai shikakam ka jong blai baru nagamta ini koya bagila ban ai ya kijing ruai ki bakerpang ka jong ki ini ruai kijing ruai ka bashispa prapway bar hadin juga ni ka baladap ban lum ye kijing aingu bat kum juru habaki koya ki ladap ban ai ye kijing ruai ki jong ki ngasngop ha ban khot ye reverend S Maulong Wins ngobhaban penkentang ya kijing ai syakakam kajong blai
Shisha de Tamuji.
jing ya le jing ya nen di muốn xin đi cờ lon vẫn hai sa mi muốn xin try nghiêm non cam One
tong yele choble jing doi ablei ba kupa jingi bahab nang sasisin pan ni aingu kan rat ba bha ba Malaysia biangi kemi khon ke jong me bangin wan han ke ying bun tang ke jong me au blei nagam ta ban syakri ya me ublei ba im bat ublei bisya kan rat ba bhangi sngongu e ya me ba malong try jiki mat ba try jimen sim ke jongi ba malong ublei halor ki ek e baro halor ka perthei bakat jing thau jong ka baro melong sim jiki jing im jongi bat day han ka kerteng ke jong me ken ko try bagi kho siu baro kin dam krop bat bo thlit baro un plasna ba ma me malong try Hari kalong ka bapla hadu kerta, bakum no me usim jigis im utrai jugi trai, ubla thau yang ikan thai senrang, melawan ban hiar ban sim ban yap yapli, nam tagi pop jangi. Trai nge jan mingis ngongu ba me it yangi, bakade ka jing it ke jong me konrat babha ka penla yangi, bangin wan ban hajan jong me kumni hikim bangin long. Nyai ngo ye mekan rat babha Malaysia sngo bhai ngim ka sinot samla bangila ban wan han ka balang han maulai nadu ka sngi tho ding rengkat ba ka lap ki prepare ki program ki prepare ya ka jinga samla ka labu kala long sha ka jimen toy yangi ablei hakan ka jia seng bar han ka jan met ni sngo ngo kerpang ba ma ai ngi kum ka jinga sang samla sinot leng ba ka evangelistic community ko try Bayin ko ngu kajing ong kajong me ban lech ke perthei baro ban ya lap ya gospel ablay kum tanga dua kerpang nam taka evangelistic committee juga sinod bam rong kar inong kit kam ke khmat jong ka ablay bayin lap ban ya tur ya kam kajong me hagi kam ke per ban ya lap ya gospel kajong me hadu ba me kon rat ba mendawan kajing wan arsin try ba bahan ka pongi dua kerpang ru nakam niki jing ai yap ngelara han ka por ablay sisha habangi pet di khmat kilong ke barit hadu kata ablay haringa duai men subha kan rat babha megar khui kini hakanu kanu ka benta ka jing sang samla sinot mengkam kan long bagi nang la ban kan tiu su ya ka lama ka gospel ke jong me ablay sikin tin nga duai ro am ta syakri jong me sa sipang por un sa yeng ban ya lap ka teng ke jong me ablay Trangi wan sin ke jeseng rengkap ke jikmi lenti ban yo ai ko train ka tin ke jong me ngi wan sin jeseng rengkap ke jing thli ka dok nut ke jongi ablay nges kham ka khubor ke ben sayo se sin pat kan ai ngi ko tra ke jing shaman si mat mai ban mi nang ne rengkap ke jing suk ke jong me ablay sngo ko trai jing duai ki bat lot jongi na bagi duai ki ne baro hagar teng jong trai banong pen em jongi uji sukres amen. Ubleun kurku langingi baro lengba ka jing syak skor yegini ki kubor kiba ki jing sang samla kilawan ban ai lengba ki kwaya ki jongki kublei shibun ye pi iwei it khot jong ki kwaya na ki jing sang samla ye ki tu ki kentin jong ki jing ruai ki badan hakai ka kubor ka bakrau bat kila long shisha ka jingker khu na ka benta jongi lang baro ublei unnang ker khu ye pi iwei ba pi nang la ban yai pen sawa ya ka kubor ka jing pen em lengba ki sur jing ruai ki ba ublei bla ker khu ha ka jing em ka jong pi bat ker pangru lengba ka jing iubi jong ka jing long jing em ka jong pi ublei unang kerku ya pi ni ai ku blei ru da kejing sngongu ya ka jesang samla balang maupat kabla ai ru ya kejing ruai revival hashwa ban sedang kani kejing seng
ni ai khu blai ye phi ye ka jing pen ko ngu ka ba phi la pen ko ngu ye ka jing pen bet ka jongi kum ka evangelistic committee jong ka jing seng samla sinot sapngi hagni ka por ki prabangai bi ngila poi shakoi ka benta kata kalong namar ba ka dai kam jeseng ka khat du ka bangingin sayo ban pen kut no ya ka ni ka jing seng yalap hakani kasnam jong ka evangelistic committee ka bangi pelong hakani ka balang hangne hamaulai kumta ngidon ya ka jing ai khublai markaliang nakaliang jong evangelistic committee jong ka jing sang samla KGP Synod bat kumju nakaliang jong ka balang presbyterian nangne namaulai ki prabangai bi habangi poi sheni ka benta kene ka dei ka sien ka baning kong yanga bat kumta ka basdang ngapen pau ya ki kintien baladadon ya kanu ka benta ka banga kelet ban ai khublai yanu den rei nga pen pau batu phin sngo bha ban shim ya ka jingai khublai nakaliang ka jongi kum ka evangelistic committee ya kini ki kintien ngi pen pau kum ka jing sang kum ka evangelistic committee jong ka jing sang samla KGP Synod satngi ya ka jing sngongu ya ubla kerku yangi nadu menen ka sngi tho ding habangi poi hakani ka balang hangne hamaulai ya ka jing yalam ka jongu yangi habangi mi naki jaka ki baper bangin poi hakani ka balang daga jing suk daga jing keman bat kum joru bangin yo ban mat ye ki jing kerku ki jong u lengba jong kani ka jing sang yalap ka balalong nadu menen sngi tho ding hadu kani ka jan miet ka buram baro ngiai show blai ni pen paru ka jing sngongu ka jing ai khublai ya ki khot ki delegates ki supervisor ki counselor ki bla shem ki benta jong ka jing kit kli banwan shakani ka jing sang yalap banai ka por ka bakordor ka jong phi banyadon hakani ka jing sang yalap ka jing shem ka jing kit kli ka jong phi ban ye ye ka kam ka penlong ye ka jing sang yalap jong ka evangelistic committee jong ka jing sang samla sinot sapngi ka bayat bat ka bayat renti ngi pen paru ka jing sngongu bat ka jing ai khublai ya ki nong shem benta baro ki ba pau hangani ka program bat kumju ru ki bam shem la pau kerteng hakani ka program nadu ki nong tem ki nong yalam jingruai ki nong puli bat duai o ki ba ai ya ka seminar on mission work ka balalong ka jing kerku yangi ki khat bat ke delegates kerpang kalau long ka jing kerku ru ya ki missionary teachers ki bible man mission worker jong ka jing sang samla sinot sapngi habaki don hakathe kaling khatrai hangthe ha saliang ni pen pauru ka jing ai khublai ka bakerpang ru ya ki choir na ki jing sang samla baper bat kumju ru na ki standing choir ki bangi ngila pen bat kum ka evangelistic committee ka jing shem benta ka jong phi kalara shibun ni ka jing long mensim bat ru ye ki khubor ki ba phi phla ai ka long shisha ka borba na ka benta ka jing im ka jongi iwei bat na ka benta ki tu ki be yo ban sha skor ye ki sur jing ruai ki ba phi phla ai pen pauru ka jing ai khublai ya ki nong yalap ki balawan ai ya ka khubor ka jing pen ma ka balong ka jing thau thmai ka jing kershan bor batru ka balalong shisha ka jing kerku ya iwei i mensim i bakordor i balayo ban sha skor ya ka ktin ka ba im ka jong ublai ngimla klam jer kerteng yeki nadu inong yalam hakasni sajja hakasni tho ding iteman besan Dr. DG Marbanyang oj menen
ya Reverend L.E. Jarwa Mene Hakapor Shipau Shitang ya Reverend D.S. Roy Mukti Kumju Hakapor Shibji Shitang ya Reverend E.L. Karmau Plang kini walakim don shu lambat ngi hakani ke jing seng henry na kalyang jong evangelistic committee jong ke jing seng samla sinat sep ngi ngai khu blai bat ngi pen pau ke jing sngongu ya ke jing pen ko ngu sngur men siem ke jong pi bat kerpang ye ko kubor ka ba pi pla ai ka blong ke jing ker khu na kem tala jong yi lang baro kumju ru yai pastor Reverend W.K. Hujan ibadon ringkat lambat ngi hakum ke por ibahasa shipang por insai ka kubor ka ktien ka em ka joblai ngi pen pau ka jing sngongu ru ya i ya kini ka por ka ba koridor ka ba lapen ko ngu ya kini ka jing pen bat ka jongi kum ka evangelistic committee kublai shibun pastor ya ka por ka ba koridor bat ka jing pen ko sngur men sim ka jong pi ni pediang sngow bahai pi hakum kanai kapor ni sngow thu ki don ki para bi ki jong pi ki ba pi pi awan ringkat ki balong na kabalang ka ba pi pi pet ni pediang sngow bha na ka benta jong ki ru bat ni ai khublai ru lupa ya pi ya kini ka khubor ka ba pi pin sa ai kan long ka jingker khu na ka benta jong ilang baro ni pen pau ru ka jing ai khublai hakani kapor ya kabalang hangne hamaulai kabalang hangne hamaulai kala daiban pediang ya kini ke jingseng yalap jong ka jingseng samla kasi Jaintia Presbyterian Synod sepngi house nam arhajar arpau henry namar katu ka jinglen shop jong kini ka klam COVID-19 omsem la ban pendap ya kata bat nila tho biang na kalyang jong evangelistic committee jong kajing seng samla sinot ya ka presbytery maulai bat kumju ru ya kabalang maulai bahkan priang ya kini kajing seng yalap daga mensiam jong kajing penkok ngu ya ka ka bakum kajing seng samla kala kerpa kal priang sngur mensiam kala penkre ya kajing don kam baro barhabang iwan ban ya kendu ngi ya kajing keman batru ya kajing rhem mensim kajang pikum kabalang kabalapau nadu ki pastor ki basyem ya kajing ket klit ki teman besan jong kabalang ki khot ka committee balang ki khon samla shinrang bat kentai ki basyem ya kajing ket klit bat kalalong shisha kajing shngan kajing ai mensim yang ikum ka evangelistic committee habang ya kendu lambat pi bat kini barok kejing pen krek kejong pi kilalong shisha kejing mentoy kejing kerku nak menta jong ke evangelistic committee bat kerpang ya kini kejing sang yalap kabangila yo ban penlong hakani ka balang kejong pi hangne nadu menen kesngi tho ding hadu menta kini kejan mit kublai shibun ya pi kum ka balang ngim don ai ban siu keliang ya kejing le bha kejing penbet kejing penbiang kejong pi baro kabangi ngim la banjer yaki iwei pa iwei henry ni supen pau ya ka mensim kejing ngongu ya ka ai ka ba pi pilale na ka menta jongi ki ai baro ki ba pi pilale ni priang ngau bha bat ni pen pau ya ki kentien jong kejing kerku kerdo bau blai unang yalam unang kerku ya pi kum kabalang ba pi pinang la banang ya shaprang ha kejing syakri kejong pi ya blai nadu ki pastor ki bayalam ki teman besan ki rang ba balang ya pi kilong kme kilong pa ki kon samla hadu ki hap ki beret ublai un kerku ya pi pinang la banang ya shaprang ha kejing edai kejong pi shimat lam baru blai bat kumju ru ha kajing pendon buram kajong pi yau blai ngi ai khu blai ru ngi pen pau ru kajing sngongu ya iwei pa iwei iram pa ying kristan ho kajing poi kajong ikum ki khot bat ki delegate sekani kajing sang ngi sngo thu kalong ka baduna shibun ki don ki ram pa ying ki bala priang kaluj men siem henrei pio tang khendiat ngut ki bayuan ban ya shong ban ya sa ringkat lambat pi ngau diau ni pen ma iya kane wat bat ni khot i
ye phi kiram pe yeng sngo bha ban ma bat wat sngo ai ye kini ka jing bom la ka jong kit khot bat ki delegates ban ya poi renti shakani ka jing seng kumta hangani ka por nga nakaliang ka jonga ngai khublei ya phi baro oi la da don yano ka bangong kum klat nrei hagani ka por nakaliang jong ki evangelistic committee jong ka jing seng samla khasi jantia presbyterian synod satngi ngai khublei ban ngakir khu kerdo ya phi baro ki biadon bentang hagani ka jing seng yalap jong ka jing seng samla synod barok ke ba phi philatreish tam ublei un kurkhu bat un the karhai ke jing kurkhu ha ke jing im ka jong phi hoj nakaliang jongi ki khot bat ke delicate skinom la bani ai khublei ye iwei pe iwei te hani ka por ngas nakaliang ka jonga nganyang nakabenta ka evangelistic committee bat kumju nakabenta ki khot bat ke delicate ki bawan chikene ke jing sang banai khublei ru ya i ban sayang nakaliang jong kabalang isngau tu irreverend biswear in sayang nakaliang jong kabalang ban ai khublei hak ban ai ki kentien khublei hakom kini kapor tekum tangas ngau haban khot i ngan ai ka kti ka jing khublei kabalong nakaliang jong ka jing sang samla synod ya kabalang hi baro kawai tikat keba ngedon ai ki khot bat ki delegates ngin sngo baha ban yang kat mangana ai khublei ye pastor biswer bayang nakaliang jong kabalang sngo baha mini yang pastor nakaliang jong evangelistic committee jong ka jing sang samla synod ni pen pau ka jing sngo bat ka jing ai khublei ye ki ai bar ho ki ba phi kum kabalang phila le bha phila penbet penbiang nak menta ki jing don kam ki jongi habangi don hagani ka jing sang yala tu blai un kurkhu ye phi ya ka balang hi bar koi ba pinang la banong ka balang ka brang roi shaprang ha ka jing shakri ba ki jing pendan buram ya ublai unlong ringkap lam bala ka jong ka balang nak benta ka buram ka jong amen To kini kalong kejing kerpat nakaliang jong ki traffic volunteers bakadon kini ka kali ML05M 4756 ML05M 4756 kini kali kala penwet shibon ya kasurak kumta itra jong kini ka kali insngau ba ban mi ban let ban weng kini ka kali kublai shibon. The Reverend Chairman, ki nugget kam jogi jeseng samla jogi KJP Synod sepngi, ki khot jogi evangelistic committee jogi jeseng samla ki synod, ki pastor, bat ki delegates baro, bat borok langkat ki ba lak punya don lang hani ka jing syakri hani ka por mentah. Tengah yang nak mentah jong ka jing jeseng samla. Bat kabalang Presiden Maulahi kumwe ni ki pastor jong kabalang banai ki kintin jong kejing khublei hoi mentang lapoi hagni ka kenta ke bakhadu ke jeseng ke bakhadu ke bila banyo hagni ke jeseng lap jong ke jeseng samla jong ke synod bat ke julohi ka rukom ke jongi hagaba ngia khlat kumni ka rukom jong kum kabalang Presiden ngidon ye kini kejing ai khublei mar kaliang philala ban poi hani ka balang ka jongi kom to na du ka singi tho diem ha ka bangilap diang sko bai phi ha ka balang ha ki yeng ki sem jongi ba la ru ki jing kran priang le ba wei pan ki para pastor jong ka balang nrenga studio bat ko singam simla don kat mar ki don kat tok ani ki jing don kam Barakan ni kapor na skobon ong kumni, habangin saya klat no kumni, ublay, ulorikat bat pi, unkur kuye pi, bat ulorikat bagajing syakri yupin pendap kum ke jasang samla, jong ka sinodi. Pi habakawan ke jasang kumni,
yang suman ai khub lei karpang ke jeseng ya ke evangelist committee jo ke jeseng samla jo sinat ba pi penyo ya ke ni ke jeseng ha balang ke jungi ha ki wan begini pi kalong kum ke jeng pen kersiu thia engum ke balang la shupai habar pila ben ibing iklan ten rei ngidon ke jeng klot bring jungi ten rei ke jeng wan jo ke jeseng ke bakum kini kaplong ba kalau kersiu ngi ha ke ba ki khon jo ke balang bat kitu la se ki ba kami smart bani kit iba andrei lima ka jingwa je seng ka pelong ki ok bentah la ka jong ka bentah jong ki nam ta ki pen krek ji pen biang ya kini ki je seng lam ting so ban ai khub le pi kum ka ban je komti jong ka jing seng samla sinot ma pi pen yo ya kini bentah kini ke balang ka jongi ka jingwan jong ni ki je seng lam kalong ke jingkar khu ke jing mentoi ngi kum ka balang namar ngi ngi ok bentah lem na ke jing besar ke bakin jaman siam ia ke baki syakir blay ki man ai ke jing penbai jong pi ke evangelistic committee na du ka jan mi sing saja minnen ke sing bat mentaru indang yo kini kalau ke jing ke jaman siam ia ke ba ngi kum ka balang hi ok diang te khu blay shi bon e ndam te jong pi ba pila ban punyo bentar lem hangi kum ka balang bahadi melawai kini ke jeseng nang ni pisli phai no hoi ngi persyang hi kum ka balang ban persyang ban penbit biang ki jingdon kam jo phi ten rei ha ki jong rio ken don hi kat tok ani ki aka ke begin la ban le lut ki jingdon kam jo phi ban pen biang la ka long ha ka balang da ka long ki yeng ki sem jing ten rei yang ngai ha ki ben sim kristan pinom tho yu kum kita pediang bagi ake bangile khoi nam tu phi ngile ka da men sim jo ke jing i ni pediang la du ka men sim tela don kini no ki jing mam la jing skong ba ben ya map nya klat kita ke ber khoi ba da pen selek no nang ni ka jing dwai jing ka balang ka long u bole un kur khu ye phi apili phai shir ki jong balang district pestri jong phi shi ki shnong ki thao ki ying ki sam phi phi nyo ma ye ki jing kur khu bo bole don ai phi ba phi nang la shu ban shakri u khamba ublen negar khu gerpang oi ia ke evangelistic committee jo ke sang samla sinat bar ke sang samla sinat bar ko wei kino ke kam jo ka baro ba pinang la abon ki atiat ki ba ko do ju ha ki por baro ki si ki snem ki banang wan ti khuble chibun e pastor nam tagi kentien ko pil ai na ka liang jo phi nam ta jo ka je sang samla sinat yangi kum ka bala hang ni pediang ka basno bhai ki kentien ye wa phi pil ai bahkan ni kapor pada yang ngadon sekawi bentaban pendep bakata kalong yemla kum ke jasa samla ke balang klem da ai khublai kerpang yakini kibla don benta ban pelak engi bingla ban priang ya kini ke jasa ngelam kata kalong ya keslong recreational ground trust kibla ai ke permission pen kam ya kata ke second ground apolo bangion pelong menne kam tu iki atli ke jaseng bas posteng bat kom juru bas sibeji nangi ai khubleiru DC juga is kasih health ndakam taka permission wala sha ngi ban pelong yakini kijing seng nang tangi ai khubleiru ho USP traffic bat kom juru ya ki traffic police bila syem yang la juga bentah ban pej ban don kanu kijing thot ha kijing yat bej jugi kali kibawan syakini kijing seng ai khubleiru ho yaki Shillong municipal board kiba laira ban dispose ni garbage mende kam tu mo mi don kijing bam di pelawai je seng ben ko te laira ban dispose ye gitu ki ai berkhoi kitum kitam yomi batam nakatu ka ba ngiya ba mene nang tangam la ru khlam da ai khublei ye gida ba shnong jaw like dom menne ngi men nadu tu sing tho hi ban kham tu menne ngi on pinyang kali hagi benta ba ha po jing pe jing ju jaw like dom kita gi benta ba jan ba ka school sengasi ba sengasi college nang ta kum juru nam ta ki dor ba shnong ju golf leng ba kalamali kini ru ho ngi on ban kam ki jaka ju ki ai khublei ki nam ti kani ke ai ki la le ka long ka jing rap le mengi ha kani gi benta ngem lawan khlam da ai khublei ru ya ga dor ba shnong lai rong hem barki nok chung chunong jogom la yor heb
boleh syak tom lembat ni bat hoi ban ya don mentah ke pun krea ban pedang ya kini ke jeseng boleh ikut ku ya piru no orang ba snong ki khot juga escape committee juga snong ki samla snong bat ki nong snong hi jong snong mau lai rong hem nang ta ni ai ku boleh ru ya fire emergency services bat ki try ki recovery bands ndak tak jerap lem joki benda kasi ban penbiang kini yo sumi kan no ka jinon kam ki kloi ban ai ban kene ka ti ka jingrap ka jongki nang tang ai khu blai ru hani ka por ya ka MECL ki bala pet lakmi ba sum don kan no ka jing thot ha ka jing ya dei ka jing penbiang ya ka light tinang ta ba der ai khu blai ya ka PHE kini ru bala pet nam ta ka jing penbiang iki umbam ke umdi ki bungi don kam nak ta jong ni ka jing seng dia ni ka por snow ban pai lu sikir khot juga balang ki parbangai juga balang ki ba la ai ki jaga jongki ban set ki kali jongki nongwan sikini jeseng long ki deklit sikini kino la ka long hang ni na ha lu ko jaga la ka long ha ka dong yorong hap la ka dong nglum nong kwar hang no pi kloi ban ai ki jaga ki jongpi bat kom joru nagam ta ka jing pun kre ka jongpi ya ka bam ka di ba ka jaga sa nagam ta jongki delegates bat kom joru ki nongwan sikini jeseng bat ye ki benta baro ba kom ki khoj ga balang phile ha ba nikit ya ba nam ta ka jing pun kre ye ki jeseng ublai kor khu ya pi kom ki khon juga balang tigi don ki komti ki ba pher ki bala shemi la ka jong ka benta ban treshitom ban pej ban don ki jing ko han ka benta ngan mel ka tang ki don ka tung komti ki bangil thung ni ai khuble phi baro phile treshitom phile khatstom ban pej ki bi khot ki nyaj be garanti habam don kan no ka jing thut ni ai khuble ro hoi nam ta ki volunteers ki jing trelang jong phi ka long ka jing job ya kan ni ke jeseng pi pe pi ki pan pe bonom don kan no jing thot ha kan no benta baru ya ka ti ko pi don bale u bale ko khu ya ka kam ka bari ya ka pi le ni don ha ni ka por hoi ban ai khu bale na kam ta ki to ki ba le ya ka videography photography pi ru don la ka jong ka benta mar khlam ka jing don jong pi ru kan ma long pi don ya la ka jong ka benta ha ka jing dai bat kani ke jeseng ilap juga senyap te yo kumnur lang la persyang ban lis yo sil kumnur kum klet kum ya laj ya no reno ha ni jing ai khule junga kar pat phin sban ma bi kata henrai ke jing tho ke jing kwa hi ka long ban ai khule pi we ki bodon ya ke benta ban wara ya ke jing job ha ke jing dai ba ke jing pedang jing ya ke ni ke jeseng ilap juga senyap ten rei ngoban ong hani kapor bagi jing ngomong ka khrau tam ka bangidon kalong yo blei ulong trai juga kam dei mo ulong halendat juga ki berkhoi bonra ye ki jing job ha ki jing pediang jing kum ka balang ya kani ke jing seng ya lab yung sinat sen samla sinat ti kum ta sai sin pat blei kur khu ye pi bar olang de ki jing kur khu jong jung khrau pi bat sai sing ai khu blei ya pi baro habis lei phai pat na ka balang chi blei jing suk lor kat lem bat pi te ka ni ka por ngas ngut nat mo bangi yo jing khu blei kom tu la ka lang ju chairman belam jaseng hawa i penyang kom tu ni ju su nat habi khu blei ju sunat khu blei da yang dei da syong da ni ka poru ngas ngo ba ngiru na ka lang ka balang ngin pendek kita kejuk benta ngekerpat iki khot juga balang langim de bun akan dikapur hang ni po imani mangi aila ki wepat ibu ki balang kin don sebar tere hang no pidon pin sngo ba ban yeng gum gadak bingi khublei ya kini kinok penyai na do pastor chairman kinok it kam it khot ki evangelist committee kitul kes porok wan ki jeseng ka bangana ai ka ti junga wan khublei chairman ta ne ka pona kerpat iki khot juga balang persen mulai pin sngo ba ban yeng lang Pastor kublai sibut ublai kur kui pi bat kum julu je seng samla je sinat
Pin la ban ya seprang hak kami jong sekali. Kublai. Terus ko bahaban siang. Saya sian pat kublai shibun ya baro kiblai don benta kamtam nakaliang jong kabalang. Hangni kapor yen poino sa syakawai pat kabenta kata kalong yen sayo sngauru ya ka kubor ka jingalap nagaktin kabaim ka jong blai te hashwa bangin sayo ban syakor ya ka kubor ka jingalap nagaktin ka jong blai kan subahaban khot yai sketri nakaliang nakasinap baina ai ka jing penbra bat kumjuru nakaliang jong kabalang. Reverend Sherman kini kilong ki jing penbena nakaliang jong jing seng samla sinat ni kerpat ya ki supervisors baro ki ba ki decision card ki dangdan bat phi ya ki bempat sim nala ya ki ba phi pen poi shai ship supervisor Ibrahim P Marwen i kerpat ya phi ba pen sobha ya ka ban pen poi ya ki decision card ndalawai kini ki jing seng ni sngo komen ban pentip bangi layo ya ka wei ka donation 1000 tengka ke bala ai dei wei ne preng ki para bangai sya ka mission fund jong ka jing trei ka jing sang samla KGP sinat sep ni Reverend Sherman kini kilong ki jing penbena. Kini kilong ki jing penbena nakaliang jong kabalang kabaningkong bakerpat iki bro kini ki kuaya bro lai tali pin sngoba ban syong hak jaka ka ba pisyong hadian blawai kini ki jeseng bat ka kuaya jaka balang presbyterian mopan kidon kitra jaka yeng kil pen kre ya ki jing bam lam ta jong pi bat kidon sau tali ki long yeng nganget pinum sngowi namar bro ngiak wa ban yo bentalang ti kinlej hakini ki yeng hayeng ikong numita marpna hayo rengham hayeng ikong Aluma Karluki hang ni Hayorungham bat hayeng ikong Luciana Karluki Hayorungham bat kabasaw kadai hayeng je ikong Margreta Pengrup kabadon tang hani hasiliang surak JS Road hanong lum kakawaya jong kabalang presbyterian Kenton Mesar kan lej hayeng je ikong Bidamon Simli kabadon hang tei hamulai nong kuar bat kakawaya jong kabalang presbyterian Maulai kini rukin lej hi art ligi kamut banong kakawaya jong kabalang presbyterian nong kuar kini rukin lej aki art lagi yeng kawai hayeng jo ikong Shuridan Lamari hang ni Hayorungham bat kumjuru hayeng ikong Badamon Sangriang kabadon hi hang ni Hayorungham tis ngobaban buram ya kini kecing penkre jong kitrai jong kini yeng malakerpat iki trai jong ki yeng ru kin ngobaban wan syau ini ki kuaya nang ni yang mani nakajaka ka baki syong kawai pan ki program jong kabalang kani kalong na mataki khot jong kabalang baki program jong kabalang na mataki katayo baro sitayo na do lasai ka sngi ken long kumtu kumbalap pren haka program kabalai ngilio pediang yaki donaskan na kabenta ka charity football friendly match jong ka jeseng selok ki pastor ka KGP sunat sepngi ki banyele kai hapadeng ki pastor jong ka Shillong zone persya ka kinhun ki officers jong ke East Khasi District haka arpu artrik Oktober arajar arpu ar ha stadium madanhe kabadon ha Putmuri haka por Shibiji no Pai Sngi nak benta bani ram ya ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital haka jing rakhi ya ka jing dap sispa snem ka hospital mintau snem arajar arpu ar bat kam kerpang bantai ya ka Centenary Building jong ka hospital kador jong ki danaskat kalong kadon ke san hajar syajar sanspa arspa sanpo bat sispa tengka kawai kitu ki pakwa bani ram nakamata kani ke jing temu kila manshim ondalawai ya kani ke jeseng ngin up ya pihang ni platform hayeng mani kumbasan sipo minen sakawai pan kadon kawai ke syatri ya kabala kum kelen
Hakamra emergency health care. Itrai jong kan ikisitri ila ban saya kendo yakinong kitkam jong ije seng samla ban yo ya ka. Bat kejing pen mana ka bakhat du kalong. Lakirpan ya barok ki volunteers jong ka balang. Bapin sngoba ban Aisha sa sipor bahadin belawai kan ije seng barok pinumpat len sngoba ban am kidang don ki kam ya ki bangidei ban pendam. Kita gilong kejing pen mana Reverend Chairman. Ini ya beteng daga pengirwai ke jirwai ke shispa arpo nyau kumen sim kajing pentemai ahyar daga bor bakrau penduru kabut usotan kajing snew nangi tulau ya kale beneng atrai tu pa ya kinong pop ban penim aingin ngau kaktien kajong me isnai kenran aingin hadien baldap kani kajing ruai I pastor WK hujan in ai ka jinglap nagaktin ka ka joblay kumtangi khot ngia wer ye pi iwei ba pinchong man sha skor ya kaktin ka ka joblay oi ki badan saudong jong ka tendong pen sawa bat kumju ru ki badan lingba ki ba pet bat ki sha skor lingba ki YouTube channel ki ba kum ka balang bat kumju nakaliang jong ka jingseng samla sinot kapen kum tangi khot ban nyawer pi bapin ai kapor ka bakordor ka jong pi namar wo blai udon ban kren bat ban thau thmai nakabenta ka jing ka jong pi ngin ruai ka jirwai ka shispa ar pnyau bat hadien ka tai I pastor in sa shim ya ka benta hadu ka bapenwai ya ka jingseng Dengan pendam bagi jing duai. Ko kpa jongi ubah beneng. Ni aingu MS sisien pat kenrat nama gani kapor ka bakodo ka bakentang Ka mekhot ru yangi bagin syong hang ni. Ban ngap ye ka ktien ka ba bat ka badon jingmut ka jong ba. Kenrat ba me pen yang yu syakri ubatlat. Ubadon ru ya ka remyang sentur ka bet tinget bat uthli ubatlon. Syakri jome upen red ya ledi ban kerpat ya kajing pen kentang ka jome bagata kerem yang sentur ko kenrat kanom keren ya ka bathok na ka balam ler han rai bet ya kajing shisha jo ka ktien jome
Usyagri jong me upen red yala di ban kerpat. Ya ka jing pen kentang ka jong me ru kenrat. Ya ka wei pagawai ka bensim ka badan hakan ka jing seng. Baki ki ke bakin yo sngau kenrat. Kan long ka bor ya ka jing em jong ki. Bakum no bakin langsan hakat ka jing em ka bakan jam bensim. Haga jing day ru ka jong ki shimet pat me. Try shim nga shu ai ngo ya me. Nama melong ublei ubangila ban syania. Melong ru ujo menen menta bat syabam jukut. Bat ngi ap kermen ya ka pohor ka jong me. Bat ya ka jing ya lai lut ka jong men sim ba khu jong me. Leng ba ka ktien ka ba em ka jong me. Sngau kan rat iki jing duai. Haga kerteng uji sunga duai. Amen. Irreverent Chairman Kinong Kit Kam Jong ke Evangelistic Committee Jong ke Jingeseng Samla KGP Senat Sep Ngi Jongi Ki Dukhat Ki Delegates Ki Pastor Baro Kat Ki Bala Bandon Hagan Ki Janmit Kinong Syarai Nalaki Jong Ki Balang Daga Bagan Thup Ningkong Eka Balang Maulai Ki Dukhat Jong Ki Committee Balang Daga Basnang Na Maulai Bat Naki Weipat Ki Balang Hapo Jong Ka Presbytery Bat Nabar Komjo Kilong kpa, kilong kime, ki samla, bat ki hep kena ki berit. Bat kumju ru kat ki bala ban yo sngau. Leng bagan ni ka tendong jing sawa kan ni ka janmit. Haga baning kong nga ai kuble ye pi. Haga kerteng ka jong try bat unong pen im jongi uji sukres. Ubang inget bade haga ni ka kerteng. Baya ka jing seng samla KGP Senat Sep Ngi jongi. Lapan syong nong rim, lapan su thit, bat lapan ngam jeliu bah. Bat ka Bible ka kampen sya syu. Daga baong bakita ki ba pediang ya gani ka kerteng daga jingkala ka bamut. Ken yo ya ka jaka om tang ha ka yeng jong oblay. Henre ken yo ya ka jaka ha ka do nut ka jong oblay hi. Ngamla kelam depan pau ya ka jing sngongu ka ba kraw ka jong ayo oblay. Ubangangit bagadi ka jing yalam jing mut ka jong ublay. Ikinong yalam, ikinong kit kam jong Evangelistic Committee. Ban kan mau ya ka kerteng jonga. Bat ban ai banta ya nga. Hakani ka janmit. Ublay un kerku, ublay un yarap, bat ublay un yalam. Leng bagani ka jing yeseng yalap. Hakani ka janmit ka bambanta. Hakani ka por hasua bangan yat syaprang. Ban keren ya ka ktien ka jong ublay. Nadar iway iparlok samla nagajing seng samla put muri jungi nangtai. Iba kerteng idaya in ai kwe gajing ruai kum gajing pen kre. Ya gajing mut jing berkat ya gadok nut gajongi. Banyo sngo ya gaktien gajong uble ngam tip idaya idon hangdo ngakot ya i in ai gani gajing ruai. Kabakar pang gajong i. Check. Kejingu bat keburam. Nga syublay. Uba pelak pat yang nga bat yangi banyilum langgum ni. Bat yang nga bangalak bang yang bangan ruai bang. Bakalong gaway nikilat ban playa kejing panim ay kejang u. Ngalong tang kanong pop kabakraw. Ulawan niya kaban pin bat mawahad ikibalajak no. Kaditang kajing syayap kajang halor kading pana. Kabalong kakuna kaban siyo. Ya kajing baman, kajing palat jungi paro. Bagata kalong ka gospel kajang utray Jesus Christ. Kabaw upha iyik ningkong ikisaran kajang Banlet banyalap shikibriw. Bankla kabamut bat pai no ikipop kajang ki. Kakerteng jong kajing rai kalong man bangajam. Kakeren syapang kajingyat in tipel grem jong ubanged ubalasiw spa nakador ba kasnam jong utray. Hapadengki koro koram kajing sya ashtom jong kajing Henry kaktin kajong blay kalpan syay.
bat ko ong tu shat kemen pi ha pio bental le ka jing sha stom Chris kenang bapila balong gi badap da ka jing kemen habaya kaya jong ka brom jong u on sepen pau bat ublei ki kular ki bas kem ki jong u nakisam bo utrai u yalam ye kelenti jong ubriu ha kelenti ka baben bot u yarap ye kita ki bapensong bhai u laki klon ki numsa hajo namar utrai sa shisin pan un kli ye ki bat kan ai bor yingi bengila bnyo man ik jing pen thma he ka jing em khana bengila bnya ik lenti ya pilgrim jing ye ka sla jong ka khndo ban ba la ka ding phna ban sha ka jing sha stom bengi kam ganti ki jing lor ka bas kem ki jong o mngin yo diang ye ka ri ka bobla kular man banga jam kalong ka teng jong ka jing ro ai
ta ka boram jong o. Amen. Ngan pai kerpang kalong kapang jong kejingelap bau blei udan ban kren hapdeng jongi hagani ka janmit bad ya gani kapang ngala persyang ban paria haki arteli ki benta lani haki arteli ki face ka ban ningkong habang apai kerpang ngan yo I ayu bad haka face ka baar ndang ala de ple ya ga jingkang ngan yo ayu ka kitab Exodus kalonong kabalay kot kabalay hadu kabahan riu kaya tu ya kani ka jingja bakalong kumni skap ngan pule ya ka tie Moses ulaong ngan pai kerpang menta ban kmi ya kani ka jing ipau bakrau nakabalay bakalau lenong kam ing do no temen bau try ula yo ibu ula pai kerpang ban jingo ublay ula khot yo na pedeng kata kalau lenong baduda ong go Moses uti ula yathu hakmi manga tie ula ong wat wan hajan shani to da lot no yigi juti jong mi na laki slajat na bagata ka jaka ka ba meyeng kalong kabakentang ula ong ru ngalong mga ublay ukpa jong me ublay u Abraham ublay u Isaac bad ublay u Jacob de bad Moses ula bu ri ya laga kman naba ula shep ting ban kmi ya ublay haka first face jong ka jingja ngin ya kren ya ka jingyad lenti ka jong Moses haka tagasngi bau yo I ya kawai ka laulan nong ka bala meding handre ka ba pla ka long bagata ka laulan nong kam shiming ngam tip la ka ja ka ka juk jongi ka bamenta ngin batay kumno ya ka kading kame halaulan nong handre kam shambam pat ya ka laulan nong but kalong ka jingja ka bakam pala haka face lani ha step uban ningkong bau Moses uong yaladi ngan pai kerpang haba ong pai kerpang kapamut udah sange udah nyokor udah penlut por udah nyau puram bahaba nga sange ban pai ngan yo I ya kani ka jing pala balay kalongkom ni lakading hakata ka law lenong kalame hanrei balay pat baki ding ki bayap hakata ka law lenong kem shimlaing ay ngan yo I ya ki jing pala ay bangan ngan pai kerpang bangan das ngautu kamut ayu kali ka jingja kat ba Moses udang sngau lengo ublay ulawan pau hau hagasur da ka baong Moses ngalong mga ublay u kapajong me ngalong mga ublay u Abraham ngalong mga ublay u Isaac badublay u Jacob di nganom keren ya kapang balay ublay u Yeshem yu Moses nganom keren kay ga jing temu ga jong ublay handre nganwan ra ya kaway kapang baga jing Yeshem ga jong ublay yu Moses kalong ban ay ha Moses ya ka vision lani ya ka jing yo ipaw way ni kinong tho ubakerteng u asleep habu keren ya kena banta hakata kot kubu ai kerteng truth and life uong komne uong kani kamdei tang ka jing yo I kamdei tang ka basu yo I handre ka di ka jing yo I pau ba ublay ukwa bantay pat ya ka jinget bat banget hauta ubama u usyam sngoba ki para samla ki ba I ki jonga baro
haga face ka ban ningkong ublay uong yo Moses wadwan syajan syani to the Lord yagi juti jong me na kislajat jong me na bagata ka jaka ka ba meyeng kalong ka kendo ka ba kentang haga fast face jong ka jinge seng yalap ar hajar ar puar haga jing kentang jong ka por mat haga jing sngau kentang jong ka jing syakri para samla POE ayu haga fast face jong ka jing seng yalap POE ayu ka team jong ka jing seng yalap kalong pilong kinong pala jong mat la seng nong rem ya kanina ka kitab ki kam ki apostol iway pra ban haga ni ka face ka ban ningkong jong ka ni gambit shua bangin kalyap ya ka jing seng yalap POE ayu POE ba unong wan jing seng ubon POE ba unong wan jing seng uday upat ba ubon ni POE ya ka jing he jong ka jing seng POE ayu haga fast face shua ba pen kaliap no hatu POE bangilan ng roy POE ayu haga jing seng yalap hatu POE jing yo ipau menelar wai da kawai ka kuaya bangi hagi sngi gibak hado habanga keren ya ka jing yalap haga ni ka janmiet ngamla ban kelet habanga phaidian ya ka team jo ka women Sunday talong ka team ka bakhia bha balai bitem nama baga keren ya ka ayom jo ka jing wan jingo the season of visitation ban haga tu ka team ngila ya keren ban kalong ka ba ban ka ba jeliu ban sngau tho balano kata ka ayom jo ka jing wan jingo kanja Maria Dep ka women Sunday kat tu kat dia benai wan ka jing seng yalam POE ayu hatu POE ya ipelia ding jong women sim bakut hatu POE bagadon ka jing pela hagani ka jing seng yalam nekadei tangka program bangan haban le ban pendep POE ayu hatu pis ngau tu baka tu ka jaka ka ba pisong kadai ka ba kentang hatu POE ne bau trai usyam snow ba udap liang snow ba Maria Syong haga tu ka ben piong trai nga aingu ya me bangadon haga ni ka jingeseng langa telot langa bit langa duk langa bakla langa mat iki jingele bat kijing kibam don mano batip tang ublehi ngayo ine ba ublei usyam skoba shua ba pen kaliam shua ban penkut no ya kan ka jing seng yalap POE ayu mane POE ayu hamadan pulo POE ayu hagan ka janmit shua ba pen long kinong pla jonga ong utrai up ha Jerusalem ba kentang pen yo ayu Pinyo ya ka jing bun upat ba Pinyo ya ka jing nangroy hakinong wan jing iseng ni pinyo ban sngau tu ya ka dur jong ka jing long kristan bat na ka ni ka jing ja ka fis ka ban ningkong ublei habu yalam yo Moses kuwa ba Moses unyo ya ka jing pala jo ka ding hanreu kuwa ba Moses unyo ya uta ubodon halendet jong ka ding ba ulong uba pala dan lai dali ki jing shisha ba ublei kuwa ban yo bat ba Moses udon kam ban sngau thu ka ban ningkong ublei ukwa ya Moses ba Moses unyo ba ublei jong ka lau lenong udei ublei ubayai ne u imminent God
Don tang sejrong Henry udon hasenda. Ya kaba u David aga sam kaba sispa saupusan wong. Me ple ya laga kti. Bat me penhun ya ga jingkwa jogi ba imbaro. Kajing snow to hakajing yeshem kaba shimet badu blay kadega da kajing snow to bangayo I ya gijing pala. Balada ngampat kot ban yo I ya kata. Kajing em jonga kumu Kristan kadang don hatudo jo mau jingking. Lada kajing yoi jonga kampat yo jaka lani ngampat yoi ya kajing pala kajing em jonga kadang de dang kajing ya lenti how step uban ningkong jong kajing em. Pet bah bayo ka ayom kajing wan jingo kajano. Haka benta ka baar ublay jong ka law lenong. Haka face ka ban ningkong ukwa ban yoi. Bau Moses udan kam bantip. Bau long ublay ubakut. Ubaga jing kentang jong u kalong kanong rem haga jing long blay baru kot lu ye gibril bakin long gibakut. Leviticus kat kendai ar. Tu keren hau ni upait lang bakin long gibakut. Namar bangalong ubakut. Kabalai ublay jong kalau lenong. Uday ublay ubakwa banyathu ya Moses baulong ubadon bor ngadon lai teligi egi kabaningkong habang ayo ya gajing pala ngadai ban yo ya ublay jonga baulong ubayay ne kabar ngadai ban yo baulong ublay ubakot bat kabalay ngadon kam ban yo baulong ublay ubadon bor. Ulong ru ublay ubangala ban syania. Kanu gajing im kai gajing ya lenti gajongka. Langadon gajing sngono mensim na gajing syapting. Lah pedeng ki jenjar gajing yale ki balembop ya gajing im jonga. Reha bangadon ya gajing yo I pala. Ngadon ya ublay ubalong gabor. Hakasam gaba prabu kendai kat kot gabalai pusau. But Joshua arpuway sau pulay du sau pusan. Ublay ukren ya gajat ban riu kumni. Ngamla ban penkhen ya kabangalakular. Kibabuan kinong batay kiyong lada ublay uong ngamla uday ublay ubampat biang pura. Reka way pat kaliang kong wan iwa niya se kumta. Syuyo I bet bahabu ublay uong ngamla kajing bamla kajong ublay haba upen pau kamde kajing long abnormal nani kajing bambiang pura jong u hanrei kadikalat baun pen I ya ubreu bahabu ublay uong ngamla uta ubreu de ban snow tu ba ublay kajing bamla kajong ublay ka bau syukran kalong ban ailat ya ubreu baun san ha kajing em bensim. Ngamla ban penkhen ya kabangalakular. Kajing yo I kaban ningkong ba Moses uyo I hang ni kalong kajing pala. Bangadon ya ublay uba pening ya kalau lenong hagajing le kabakham pala. Ngadon ya ublay uba don ya kabor. Ban ngadon ya ublay uba job iki ki baga jing im kamla kon ban ngau thu dei hang ni ken ki para samla ki ba I ki jonga paro nga sakali ya pi yo I ayu ha ka jing ye sengelap pi ngau thu komno ha ka jing ye sengelap pi pendep program komno ha ka jing ye sengelap pi yo I ne em ya ka jing pala. Piyo ini em ya ipalia ding juga revival. Piyo ini em ya revival kaba piruai da kajing rehem bensim. Akan sedang syuana nga. Haga fis kaba ningkong ublay uong ya Moses ngan pen I ya kijing pala. Ban ngadon kamba men yo I bakata kajing pala kanlong kabakraw bat kaban kentiu ya me syakata kajing nangsan ha kajing em kabakan jaman sim
Kilong kumno ki kubor mentakas ngi. Kisnau tenat, neki pendap mensim. Kilong kumno ki jingalap hagani kas ngi mentah. Kilong ki ba pendap ya ka mensim. Neki bakut haga jing sengau tenat. Piyo i ayu haga jing sengelap. Piyo amat ayu haga jing sengelap. Pi sengau tu kumno haga jing sengelap. Ka ka banta bat ka ka phang pedeng ka ba phishim ya ka jingkot jingmot bangan le kumta balada ka lok kumno ha ka jingem ha ka banta ka beningkong jong ka jingyat lenti ngan pendep ya ka ba ublei ukwa ki para samla ba ie jonga baro ha ka fast face ublei Upen itu kerpang hau Moses. Upen itu daki ki bandra ya Moses. Baun lap bat ngam jeliu. Ya kata ka jingen ka ba mau udai bangen. Ka jing pai kerpang ka de uso ubami na ka jingen. Badan halendat. Ka jingen lau yoi neum yoi yo play. Riban nget bat ban pediang ba ublei ulong ubadan ya kabor kajing pela da kading ka ba ublei upenja ka bat heu ya ka syap jong kajing longkhot bat kajing kentang jong un pen khot ya ki breu daka ong ka Deuteronomy hagaburam uwan ban pau ban yeshem kenang bawon ra ya ka jing mot jing perkhat ban ra ya ka do nut syaka wei pat kanong rem syaka wei ka rukom perkhat da ka bas ngau tho janai bau tau ba penlong ya ki jingja udai ublei uba em bad ublei uba shisha ki para samla ngakwa ban keli ya pi ha ka face ka ban ningkong P1 jingiseng na du men Friday. P1 jingiseng baru arteli mentagas ngi lai bat menta. Piyo i kumno siya pangublay. Pisngau tu kumno siya pangublay. Bat ka ka jingya day ka jong pi badu. Hot ngiladu ka jingiseng mo hap haidian kandiat arsnem. Ngiladu jingiseng ka jing lenga ka jing pisah. Marhaka tu kasnem kidon ki samla ki ba ublay udah tei kerpang ya ka jinga dei ka jong ki badu. Kidon ki samla ki ba ublay udah tei kerpang ya kata ka jinga te lok hapdeng jong ki badu. Kidon ki samla ki ba yomat ya ka jing itu pau. Hadien jong ka jingja jong ka mit ka badum ka bangilayat dan ti arsnem. Haka di ka jinga sengyalap ka bandingkong. Piyo i kumno siya pangublay. But pis ngau tu kumno siya pang jungu. Pidan ni ka kti ka ba meding? Pidan ni ka jing mot jing perkhat ka ba ding? Daga ding? Pidan ni ka donut ka bala pendap hapi daga ding? Balada kamlong kumta. Don kam ban yoi ya ka jing yoi pala. Haga ktien ka jong ublay, habo ublay uyalam ya Moses, but yoi ka jing pala. Ukwa ba Moses omtang bon yoi yau tau Jehovah Helion lani u Jehovah Hasinu lani u El Shaddai henry bandon ya ka jingadei kabajan baru tau El Shaddai kani kapan i ken para samla kat no krau kilenti ha ka jingyat u Moses kat no kapang bat kathar de ki jing jenjar ki bau sya lembab Rehabu don ya ka jingadei badu Jehovah Helion badu Jehovah Hosinu badu El Shaddai lani ublay ubadon bor enam don kiding pongkiang kiban penbakla ya ka lentiyat ka jongu kan mau para samla hakan ni ka fast face ublay syemong ya Moses ngalalong badu Abraham henry ong ngalong badu Abraham kabamut ba ublay syem keren ya kabalalet no ukren ru ya kamenta ban pen i ba syem long tang ublay jong ka history hanre ublay jong ka jat ban riu ulong ru ublay
ubalong salonsar. Ladaan kali kinong yalam jong ka evangelistic committee jong ka sinat. POE ayu hagan ka jingiseng. Ladaan kali kinong yalam jong ka jingiseng samla sinat. POE agading. Kajubab nga happy shimet banjubab. Andre abu blay uyalam ban penlong ya ka jingiseng yalap. Kuwa bangin yoi ya ka ding hagalau niam. Ukwa bangin yoi ya umensim bakhoy. Ukwa bangin yoi ya ka revival ba ublay unte hangi. Mantalakhang ya ka fast face lakhang. Mantangin play pat ya ka jingkhang. Baniad siya ka face ka baar. Hagafis kabaar kajing Yeshem kajing ublay baru Moses kalong banra yau Moses siya kaway kajing kabakam don kam bat kata kalong kajing Shem mensim pi kajing ruai kabangis ngau tenat ban ruai kalong ngalakut jing mod ban bud yau Jisu. Marka status sa mobile ka bangi chatbot. Ni chatbot habang iyos ngo ya kajing ngo tenat jung ka tu kajing ruai. I have decided to follow Jesus. Kadi ka status ka bakring ya ki babun. Ban yo ya kajing long riu blay jong pi. Ibabu ya ka tu ka status. But habang ikren ya kata ka benta. Ngikren ya kajing Shem mensim. Lani kajing rem mensim jong uta ubabu ya kata ka status. Ngamtim kadai ka bakumno pat ka basyabar na ka bahapo. Kajing Shem mensim habang keren bo Moses udan kamban kup. Kadai kata ka bakiong kajing sngotu bat janai ya ka basyapo. Kadur bau Jisu ya kendo ya unika di masa bukren ya kajing ka arsin kapen ya kajing donkam ya kajing Shem mensim. Madhabang iong kajing Shem mensim kamut kajing mi no ka bajabo napo karung ka bakhuj nabar ban pensan ya kajing Kristan kajongi. Haga ketien kajong ublay. Ngin Shem bagajing Shem mensim. Kadai kata kabat kerei ya kadonot. Proverb arpuway kakeren siapa utrai ubat heu ya ka mensim. Habang ngayo ya kajing pela ka face ka bandengkong. Kata kajing pela kan ra yang haka face ka baar siya kajing Shem mensim. Nang kasusu kakren ya kata kajing yadei jong ka bakan jaman sim bat uta ubakan jaman sim. Hakaktian Hindi habaki keren ya kajing Shem mensim kiong samipya kabamut habadon kajing Shem mensim don kajing yadei kabajan badublay habang ngapangru ngakta ay kamba. Habang ngajenjaru ngakta ya kajing pelat. Hanreng ya keren iki Kristan juga spa snem ka baar puway ka ba kim sngotu wat ka kamba ka kajing yo mat iki kamba bat kamut kumnu haba kata iki kamba. Pi ngaset perkhat TV para samla. Toki Jew mensyua lan iki Israel mensyua lan iki Kristan juga spa snem ka bandingkong kim don Bible TV. Ndon tiba ayaki di tangkin lengdok ki bapuli ka jing tho bakut. Kin sngok tho komno kanya ka jing Shem mensit. Kin sngok tho komno kanya kata ka jing dei ka jong ki badublay. Hanre manga mapingil ayo kani. Hanre balay ka don ka jing terkhong ka jing mensit. Balay ka don ka jing nang sentut bat ka jing nang hiar war ka jing dei bat ka jing ngamtip tevi ngamtip kung kisamla pilong kumno mo ngamtip ngakaren ya ladi ngamtip kamu sin pipuli kani
Pitip ne em ubam pule kan ni unum tip ke igi kamba. Uba pule ya kan ni usan haka jidai badu play, barabusan haka jidai badu play, ukta ya ke kamba, mde bumat igi kamba. Namarkani ka kantiu ya ubriu. Ba unsan haka jing em ka bakan jaman sim. Barabusan haka jing em ka bakan jaman sim. Uyalong paralok badu play. Balay kan ni ka perthai ka long kumni. Balay. Habalong jing seng he tapi I kumbakan bethai te ka perthai. Balay pat ka long kumni. Balay. Suya catur syuting, suya catur jikirman, suya catur ke balam bamla, suya catur ke baduk jikirman, suya catur ke badum sudah balai. Iman kisamla ki bon jeseng yalap manne, pem simyo I jing pala. Apa pem dio I ke jing pala, pem don ye ke jing syam bensim. Pada pem don ye ke jing syam bensim ka perthai tekan long kumta. Maria khie na jing thia ngi duai, Maria ya ja surok la kalon. Ban miet chua ban thia la duai ndala thia ban miet ki jing mot jing perkhat ki he si la kalon. Maka jing em jongi kasakut hau mau jam uban nengkong rumpoi hamadan rumyang yang asun. Kajing syam mensim kadai kata kajing yadai kabau samla uyadai paralok badublay. Syaitan kajing ong becoming a Christian is like falling in love with God. Habang along Kristan kabang syok jing id badublay. Syok jing id kumno kat kabu ong ublay. Ublay ong pen krek no ho ngala janwan. Ngapan krek. Wong pen krek no ho ka ayom kajing wan jengok kala jan ngapan krek. Wong pen krek no ho sibet ngan wan ban tenju ngapan krek. Wong pen krek no ho ngan yatho baun wan ujumai ngapan krek. Ni em magas pa snem ka ba baga ba sitam man perkat. Yalap ki brew sita yo bagan don ka jing kenyu jumai baro ya ting. Yalap ka Bible arajar snem don bakhi. Yalap ki brew ya ka ka baka perthai ka pankhi. Baro ya siap ting. Keren ka Bible don basngap. Dei na kata ka daw ngi ya keren. Ya kata ka jing syam bensim. Kajing syam mensim kadai kajing yo pediang ya ki ba besar ya ka mensim pastor dwai lem yang ngajenjar kadai kajing em ngakwa bagan kajing em kan kut no ngaong ablay sim no ya kadai kajing em pastor dwai lem yang ngajenjar ngaya ya kan nanti ka ba bat ka ba sitam henry kajing syam mensim kadai kajing yo pediang ti ya ki ba besar ya ka mensim. Ladam syam besar yang terkong jenjar ban ngakut la. Ban ngamla ban yang ka perthai ka bakhi palo. Ki para samla ki ba ki jonga baro. Kajing syam mensim. Kadai kata kajing yat lenti. Lembat kadur ka bakan jablay. Ka ba pensan ya ladi hau Kris. Bat ka basya skor ka sur jong u. Ka ba yashim benta bat ki bakan jablay. Ka jing em ka ba ublay uyo jaka. Ka ba le ya ki ban pendon buram ya ublay. Kumno haka jing em ka ba man la ka sngi ka jongi. Pitip ne em para samla. Bangi em maka spa snem. Kaba bat kaba sitang. U Philip Clayton umpet sabar, na keren sabar mo, na keren ni long ka perthai, keren tang hakut. Wangi em maka spa snem. Bahayeng mani no hope, no salvation. Namar baga jing don kam jong kado ka kham dawa ya ka mensim. Life how minute ki semen ki kot tang haka jing sngau tenat. Life how minute ki semen ki kot tang haka jing sngau tenat yau nong ya thu khana. Haka jing syam si empat la nang hiar syatrai. Ngidon ya ublay uba em. Ngidon ya ublay uba ay hangi ya jing syam si.
Balay idang bu secondary pat saya ka pertay. Ngidon ya ublay, ubalong unong pankia, ubakraw. Balay ka jing mot jing perkhat jangi pakahir ng kong sa hospital. Ni maka pertay. Kaba tepi ban sngau thu. Ngalaju keren ya kata kabantangan ya keren. Lada kisitom kan kesan manu hayeng dai. Jing mot jing perkhat jangi kahir sa hospital. Pikam dan pisah sego ti pikam ruspa sa velor. Namar bangidai ki kristan yung siya bangin mi tongin nya duway. Nibu ami ublay ka banta ka baar. Gimbo ami ublay ka banta ka baningkong. Balado ublay uyo ya ka banta ka baningkong kajing pangayu kata. Nani hatu pinum kta mo ya ki kamba. Ka face ka baar. Kadiga jing syam bansim. Moses meniyat ya galanti ka ba bat ka ba sitom. Meniyat ya galanti ka ba koram. Henry men syap tiang lay. Haba medon ya ka jing syam mensim. Para banget kapor ayu ko bukom kani ngam tipsyu. Ngayo sngaw bagidon ki briw ki baong. Ngamlet ratio. Ngamlet school shoe. Ngampa school shoe ruwadi ki khon ki jonga. Ngamtip kay ka jing sngaw thu jongki. Henry ha ka jing syam mensim. U Jesu habu keren ya ka jing syam mensim. U keren ya ka jing penkentang. Sanctification kabamot ka jing penkerpang no ya ladi na ki ba eu perthai. Ngaju keren dia kata kabantau Jesu ong iki senran sian kumupsen bat jamnut kum kaparo umong sian kum kaparo jamnut kumupsen wong sian kumupsen bat jamnut kum kaparo ban peni ba upsen udah ujat merat uba pela balada upar ya kakti kabacabo kano kamet jong upsen kam jubet ngit kata kadega jing syam bensim man la kasngi pieteng ko met bat kaperthei la kalong ha school ha college ha gijing tray gino ki kam bat phinom long u kristan u bajanai klam ka perthei basniu saudong jongpi andre ha ba pidon ya ka jing syam mensi maga face tu pidon ya ka jing pen kentang kabada mensi bakut ai ngo yo blei bo Jesu semwan jangan ka perthei tang ban keni no yangi na ubaman ukiw ha kadeng pna ban penmi ya ka snam baga snam ju kan pen khut yang i ban le ayu ba umensim ba khut uno ba bit ban syong hangi ban le ayu ba habat telot ka jinget jonga on bat scam yang bangan bat hilut ngamla dei ma uban bat yang snap ha para samla ngan pule ya ka we ka jing tho jong we historian uba kraw uba kerteng Alexander Fraser Tytler ongkom ne arspa shipo ladan ken kelum ya ka snem ba ka perthei ka penmi ya ka jing start ka ba kham kraw bat ka wei pa ka wei ka jat ban riu kala nang kham shai bat kham start naka jing long riu dum ngapa mo naka jing long riu dum syaka jinget bakan jaman sim naga jinget bakan jaman sim syaka jing slur naga jing slur syaka jing light lut naga jing light lut syaka jing roy naga jing roy syaka jing perkhat tang ya lade naga jing perkhat tang ya lade syaka jing duna ya ka jing skau tho ban le ai naga jing duna ka jing skau tho ban le ai syaka jing shania tang hakiwei naga jing shania tang hakiwei syaka jing long merau biang kajing syam mensim kade kajing yadei ba ubanget uben scam bat lau play kibun ki sermon kane ka juk jongi ka pembenta ki baong ngidon kam kita ki world class Christian ngidon kam kita ki radical Christian ngidon kam kita ki apologetics ngidon kam ki nong yada jo kajing yet ngang ong mdon kam pidon tang kajing syam mensim kalabiang pinget ni em para samla bakadon kajing tho bau gi samla lani u kristan u badon ya kajing syam mensim udon ya kadur ublei wat ukso badom katnu umnud ban pet persya kata kade kajing syam mensim haka face kabar ngan ai hame
ya ka jing syam men sim namar katai ka phalia ding ka pen pelu ya ka jing mot jing perkhat ba ka do nu bangadon kam ban tip syapang ublei para samla ba i junga baro ublei ukhot ya phi bat yanga syaka jing syam men sim ngam tip kan nungut ki bawan jing seng was ngui ai mo ngatangan keren bet was ngui ai kan nungut ki bapoi hapulu mene ki bayo phone call ni ki parlok da ka baong nda pila apoi hapulu sa WhatsApp kidur ngam tip kan nungut ki baong tamo iti kaman si seng ti parlok ngan haban WhatsApp kidur ya ka jing don ki breu ya ka jing he juga jing seng ya ka jing so tenat ki choir bat ya ka jing ngau tenat ka kubor ngam tip pi ong kom ta mane lada pi ong pi don kam ban rung syaka jeli ka banengkong ti ngi im ma ka perthei ka bangi hab ban ya trilang ngin hab ban ya balance ni em aga perthei nga perkhat na di ba nga duway baro na do ngayo e program ngong try ay pagkatukal air arajan riu kan be biang mentagas ngi mas ngau iet habang akan mayu arajan riu bangilakiw ya ulum karbel uba kentang wan jeseng di Bible satu tenat poi ha jaya sejan yang atrai pak revival tu pak mamiu mensim rehem ka mensim Henry tang si snem dap rumpat dap ha lakon bale kut bangim simrung banyo i ya ipelia ding haga face ka banding kong ban ngim tre ruban peli ka jingkang ban rung siya ka face ka baar don kibakum kita kani ka jingisek don ayu ka kandon ba ublay uong yo Moses kan mau ha ka face ka banding kong bad ha ka face ka baar da mekwa ban mat lot no ya ki juti nakikijat chong me lot no ya ka to ka juti ka bala kumyo ya ka basnew ya ka bakla ya ka puut ya ka basmajak liya lot no ya ka to ka juti ka bala juyat halaga jong kapor lot no ya ka to ka juti ka bahadu menne ngadang perkhat baka bangale mga kababahas sudah lot no ya ka to ka juti ko Moses namar ki sau pos nem ki ba melayat hateng meyat halaka jong kamon para samla ba i chunga baro kajing lot no ya ka juti kadi kajing hikai ya kajing long ka basnoret penret ya ladi ong upetres hakikti jong utau badon bor u Thomas Merton uwe ni kinong tho ubatai ya kajing snoret kumni hakajing snoret ka basisha bat janai ya kajing kuwa kamaladi baro la penjak bat kamen sim kan om em tang haladi henry hau blei bat hau on pen kaladur proverb arfu arsau kong ka bainong jong kajing sngorit kalong ka spa kaburom bat kajing em ublei upersya ya kajing sarong henry un ai kajing ai hakibas sngorit para samla kajing sngoret kadi uso jong kajing long jing em bangi don dia kajing syam bensim kajing sngoret kadi kajing pendem hau ta ubadon ya kan nongrem gabaskam kan mau habangin saya keren ya kajing seng revival wat let batai mapi syapang ka program ai bau blei hakata kajing sngoret kajong pi untap ya ka program bat iki jing syakri kiba pidei ban pendam para samla ublai uong yo Moses launo yagi juti ki jong ma kumno kan ngin long nong phla ladai ka face ka baneng kong rungim tre face ka ba rungim tre lot juti rungim kumno kenyin long kinong pla ya uwa Jerusalem
hakabakut kaperthei lada ya ka face ka ban kong ngem tre ban kata ya ka face ka baar ngem tre ban kedob ya ka face ka balai ngem tre ban pediang pikwa ban yo i ki kamba pikwa ban yo i ya ka ding ke jong men sim rung sya ka face ka ban kong ka baar pin yo diang ya ka bor ki para samla jonga baro ki badon haga di kapor ujo ublei ukhot ya phi bad yanga kading ka jong utrai ka don hangdi hai jing yo ipau ibaret ngayo i ka ding ka jong utrai menamen miet habang atia ka batap ya ka balang maulai ngayo i ya ka ding utrai ka batap ya ka jia seng samla sinat bad hangni untang no ya ka bam khod kading ban pen rehem ban pen saat ban pen kia nginyet wai para samla mdei manga ubaong dei ublei ubak pasiau badu ong yang akren pikwa ban rung syaka jeli ka ban engkong pikwa ban pli ban rung syaka jeli ka baar pikwa ban loit no egi juti ki jong pi ho haga jing em ngi bakla bun sin haga jing em ngi telot bun sin haga jing em ngi kwa ban le tangi ka badai hanre ka basha job sudah haga jing em ngi kwa ban le tangi ka ba uplei umon bat usngau bha hanre si jam ka kejap ngi la bakla balai namar bangim rung syaka jeli ka ban engkong para samla ka ding ke jan miet ka boble ukhot ya pi ba phen ra ya ka do not hakmat jong pikwa ne ban mat ya ka ding ke jong oble pikwa ne ban mat ya ka ding jong ka jing ham ban si pikwa ne ban mat ya ka jing phala kat ma bidang khap rep jar jar ya ladi ai la ba men si ma khot unia da pedeng jong pi bat pensya skor ba men sim uang adon kam ya pi phim sngau iet ba ka perthei ka ba jot kat ni ka perthei ka ba du jingkermen kat ni kan ola da pikwa ban yo i ya ka revival bet hagi samla ki badon haka shatri jong ka KGP sinat samngi phim sngau iet ba ka perthei ka ba kwa ban yo i ya ka beneng ka da pikwa ban yo i ya ka beneng bet hagi samla ki badon haka shatri jong ka khasi jantia presbyterian sinat sangi pikwa para samla banong iwei ne kita ra ya ga don hot jong pi ga ni ga jan bet ong try ga don kam ya me try ga kwa ba men pen mat yang aru bangan rung ha ka jeli ga banding kong ngan rung ha ka jeli ga ba ar ngan mat ya ga jing syam men sim nginya duai bat pi ga ni ga jan bet nginya selok bat pi ne ga ni ga jan met ka ba khat do ngin duai da ka bangi ai tilot yaladi bakat nungut ki bakwa ban ra ka donut jong pi hakmat jau ble ga ni ga jan met kumu syakri ubaret ngan ya sat lambat pi ga ni ga jan met ngan ra lang bat pi ga ni ga jan met ngin pan ya ga jing pen syat bo na uble ga ni ga jan met shwa bangan duai ka do pidang khap re bagi khmat pikwa ban ra ka donut jong pi syaka ta ka jing syam men si tangkum ka dak bangan yu i ngakarpa ba pin yang nang tu na ba pisang kat nongot ki bakwa ban ra ka do not jong pi sha oblei ha ga ni ga jan met shwa bangin duai kat bangin dang khap re bagi khmat ublei kur khui ba ublei kur khui nang don shu ne am pikwa ban mat ban rung ha ka jeli ka ban kong ublei kur khui pi bla yang sendam dang don shu ne am shwa bangin le ja oblei ki barwai ublei kur khui pi ki barwai kwa ya rung ki bla yang sendam nge ja duai bat pi ga ni ga jan met dang don shu ne am shwa bangin le hau ble ki jing duai pikwa ne em ban mat ya ga jing pen ki ka ba thamai pikwa ne man mat ya ga jing syam ban sim ka ba thamai dang don man man shu yang kloi kloi u ble kur khi ba dang don shu ne am shwa bangin le u ble kur khui pi u ble kur khui pi u ble kur khui pi u ble dang don shu ne am shwa bangin le hau ble ki jing duai ha ba pi ya u ble kur khui pi ka dang don shu ne am shwa bangin le hau ble ki jing duai pis ngau don kam ubleng kur khiba shu yang kloi nge duai bat phi ha ga jan me dang don shu yang kloi nge duai bat phi ga jan me ubleng kur khui
พี่ดังดอนชูเนี่ยชัวบังกินเลยเอาเลยหากิจด้วยหังตัวฮะพี่ยังงักว่าแบบเป็นด้วยบัญญัติศาสตร์จะดีหังตัวฮะพี่ยังพี่องเชี่ยมยังงักตรายหังตัวฮะพี่ยังรงสกบัจเลวต่ำหังตัวฮะพี่ยังองตรายงักว่าบัญญัติกิจพละหังตัวฮะพี่ยังองตรายงักว่าบัญมาดยังก็เชี่ยมบันเสียมตัวฮะพี่ยังองตรายเป็นขี้ยยังงามจูจบฮะก็จึงงาชาจบงาบักลาบนเสียหังตัวฮะพี่ยังองตรายงาดอนกรรมยาแม่มันงาขอดเอพิเพนด้วยจาร์จาร์กันในกจานเมียดกัดบักกีเวย์ปัดกิดังเย่งกันในกจานเมียดดังดอนชูเนี่ยชัวบังกินเล่เอาเพลย์ฮักกิจิงด้วยดังดอนชูเนี่ยกันในกจานเมียดกับอุเบลอุนระยาพีมาเป็นรงชกจิลีกับบันเนงกองชกจิลีกับอาร์บัดชกจิงเชียมบันซีมกับบัดทำไมดังดอนชูเนี่ยชัวบังกินเล่เอาเพลย์ฮักกิจิงด้วยอุเบลอุนยรับอุเบลอุนกึศคูยังงี้หากในกจานเมียดงักขอดอีพิกิบาลายังเพียงด้วยจาร์จาร์ในประคัตเชนิชไตด้วยจาร์จาร์องตรายเชี่ยมยังตั้งกุมนี้ก็กันรัดงักว่าบันลงอุบมันตัวนักบันตาจงแม่งักว่ากันรัดบันมันระยังชักตะกจิงเชี่ยมมันเสียมกับทำไมด้วยกันในกจานเมียดด้วยจาร์จาร์กันในกจานเมียดอุตรายอุนเป็นขี้ยอุตรายอุนเป็นลายอุตรายอุนเป็นยาพีอุตรายอุนเป็นขี้ยาพีอุตรายอุนเป็นกบบอร์ยาพีด้วยกันในกจานเมียดจาร์จาร์ต้องยินด้วยกุกป้าจงอีอุบาหบเนงงี้ไอ้งูยังแม่กันรัดกันในกจานเมียดกัดนี่แม่ขอดยังงี้บางยินยังบางยินยังหาที่มาแม่เครนยังงี้น้ำมันเงียบชิมรุ่งแต่กันรัดชักจะลีกับบันหนึ่งกองเงียบชิมรุ่งชักเฟสกับบันหนึ่งกองเงียบชิมรุ่งรู้ชักเฟสกับอาร์บันเงียบจูลอดยังก็จูตีจงก็จิงสงอริดก็จงงี้หากจิงจงงี้ไม่อยู่อีกัดนี้ก็ตรายกิสัมลากิยังไม่อยู่อีกัดนี้ก็ตรายกิกว่าบันมาดยังก็จิงเชมมันเสียกันนี้ก็ตรายกิทรังบัดกิสเลียงยาแม่กันนี้ก็ตรายกิกว่าบะเมนชงดับกระไรยังก็จิงจงกีตรายงัดไว้นำมากระตากันในกจานเมียดมาละลงกำมันจงแม่กันราดละลงกำมันจงแม่เมนกตากระปังยังอีกิบาลยังเมนกตาอับเลยดาวมันเสียมจงแม่เมนกตาบางเงินมาดยังก็จิงเป็นกันดูเงินมาดยังก็จิงเป็นขี้ทำไมเงินมาดยังก็จิงล้ำจงมันเสียมจงแม่เงินมาดยังมันเสียมบักคุยกตายังก็ตรายในกจานเมียดกตาอับเลยไอ้บางเงินมาดยังก็ทิ้งจงกระไรไปกตาก็ตรายกันในกจานเมียดบักบางดังด้วยเงียบนิยมมาดบางกตายังก็ตรายกตาอับเลยกันในกจานเมียดกตาอับเลยไปจงกตายังก็จึงหมดจึงประคัดบัดก็โดนโดดไม่อยู่อีกกรรมจงอีไม่อยู่อีกจึงเละจงอีไม่อยู่อีกจึงหมดจึงประคัดจงอีกตายังกันในกจานเมียดก็ตรายกตาก็ตรายไปยังอีกิบาลายังบางนิยมมาดยังก็จึงพลัดบัดก็จึงเป็นขี้ยากตาก็ตรายไปวัดชาบางโบดก็จิงดมกิจิงบำลากิจิงชาจบกินเล่นเตะกินเล่นช็อปอย่างงี้กินเป็นบักลาเนาะอย่างงี้เล็ดก็ตรายกันในกจานเมียดไอ้บางงี้กิบยังกินโยอียาแม่เงินโยอียาแม่อุจิสุกันเงินโยอีก็ตรายยาแม่อุบเลยอุบลักกันติวกันตรายจิสุบกระโดดชิมบัดกตาอย่างงี้ก็ตรายกตาอย่างงี้กันในกจานเมียดอับเลยกตาเด็กดิ้งโจมันเสียมตาก็กันรัดไปตรายงาอยู่อีก็ดิ้งก็จอมแม่ก็ตรายก็ดิ้งจอมแม่ก็ตรายก็บ่แม่ก็ได้ก็จิงเสงไอ้ก็ได้ก็จิเสงเงินมาดก็ตรายเงินมาดอับเลยก็จิงเป็นขี้ทำไมเงินมาดเยาคดีไบเบิลมันเงินมาดรู้โยมันสีมาคุยตรายก็ตาอย่างนี้อับเลยก็ได้ก็จานเมียดอีกนี่ก็บลายังก็ตากระปังก็ตรายก็ตากระปังก็ได้ก็จานเมียดอับเลยก็ตากระปังอับเลยบางเงินพายใช่ไหมก็ตากระปังอย่างนี้อับเลยhagan ni kapor shim kan rat hagan ni kapor shim hagan ni kajing duai ka jungi haga karteng u jisu ni pan amen ublei un kerku ya phi baro ki bala yang un kerku ro yangi iwei pa iwei baro hagan ni kapor ngin penwai hagan ni kajing seng da ka banginya shim banta ban ruai kan namba jing ruai ka basan spa lai puar san spa lai puar Kitu ki badan kam ye gajing duai ye gajing selok. Kat bagi dang ruai ke ni gajing ruai. Dia si pila banwan si sakamat ni sepelat ye gajaka syong ye pi. Kitu ki bala yang bat ki bam shim yang kumjo.
พี่ดอนกำยังกะจิงตัวไว้บัดนี้กะจิงสลอกนักบันตาจองพี่ละบันวันสุกิใจเงินรวยตั้งชิเซนรวยกันนี่กะจิงรวยบรอสาวตะลิกิดขอดพี่ละบันวันนั่งตัวนับพิชองอุบเลยอุนเกิดคูยาพี่วัดกันตัดกุจิสุจำนวดสเงากะยามจงอ่ะหาบะเมดังขอดยากิเววัดกันตัดยังอ่ะพิสูจน์กรรมมีจริงด้วยพิสูจน์กรรมมีจริงสลบชวนสิขบัดมีด้วยบัดพี่มีเสียสลบบัดพี่kita kibala yang ber kibam syurian kumju kilawan wan si khbatมีด้วยkiba yang sabarชวนสิสกดมีด้วยบัดพี่กันนี่กะจันเมียนkiba yang naga kuayaพิสูจน์กรรมมีด้วยสลบบัดพี่ชวนสิสขบัดมีด้วยบัดพี่พิสูจน์กรรมชวนสิสขบัดกันบางน้องรวยกันนี่กะจิงรวยดังโดนชวนก็เลยคลอยชัวบันกดกะจิงรวยวันก็เลยคลอยงี้จะด้วยบัดพี่ที่กำเสลอกันด้วยนั่นเป็นจงพี่ที่กำเสลอกันเนี่ยสลบบัดพี่พิสูจน์กรรมชวนแกกะจิงเอกับพี่มาแกกะจิงเอกับผมโดนบัดทิบงี้จะด้วยบัดพี่นี่ก็ขอจะก็ควายพิสูจน์กรรมชวนงี้จะด้วยบัดพี่งี้จะด้วยอุเบลนก็คุยพี่อุเบลนก็คุยพี่ดังโดนชวนเนี่ยนักสกาวกระดิ่งก็จะอุเบลนก็โดนนั่นก็จิงเซงพิสูจน์กรรมกี่บรอยควายวันงินจะด้วยบัดพี่กันนี่ก็จะเซ็งดังโดนชั่วนี่ก็กลัวเยอะวันงินจะด้วยบัดพี่อุเบลนก็คุยพี่กระดิ่งจกรีไบเบิลก็โดนนะกันนี่ก็จันมีพี่ก็บันรุ่งชักจะลีกับบันดิงกองชักจะลีกับบ้านชวนคลอยงินจะด้วยบัดพี่ดังโดนชั่วเนี่ยชวนคลอยงินจะด้วยบัดพี่นี่พี่ก็บันรักก็โดนจงพี่ชาวอุเบลชวนคลอยงินจะด้วยบัดพี่กันนี่ก็จันมีดังโดนชั่วเนี่ยดังโดนชั่วเนี่ยชวนคลอยเงี้ยด้วยบัดพี่กันบักจิงรวยกันดังยาชวนสุกิใจนั่งตัวนับพี่ชงนั่งตัวนับพี่ยังเงี้ยด้วยบัดพี่กันนี่ก็จันมีคิดว่าเดินชบาร์กันนี่ก็ยังมันนี่พิสโกเดินกำวันเงี้ยด้วยบัดพี่เงี้ยด้วยบัดพี่กันนี่ก็จันมีวันดังเดินชั่วมันวันคิดว่าชงชบาร์กันนี่ก็ยังมันนี่ดังเดินชั่ววันกิลงกมีกิลงกปากิสัมลาพิสโกเดินกำวันเงี้ยด้วยบัดพี่กันนี่ก็จันมีเล่นตัวคุยพี่ก็กงดังโดนชวนเนี่ยกิมแมนกิปารากิไปจงอันก็คุยพี่ก็งี้จะด้วยอุเบลนตัวคุยพี่วันงี้จะด้วยกันนี่ก็จันเมียกับอุเบลนอย่างงี้ก็ทิ้งจงรีไบเบิลแล้วก็คุยพี่สโกเดินคำชวนสิขมันงี้จะด้วยบัดพี่กิปาร์ลอกสัมลาไปจงอันพี่ลงกิมแมนกิปารากิไปกิจงอันพี่สโกเดินคำชวนงี้จะด้วยบัดพี่หากนี่ก็จริงเสียงดังโดนชูมันวันคล้อยงี้จะด้วยบัดพี่พี่สโกเดินคำนี่ก็จริงด้วยชวนงี้จะด้วยบัดพี่กันนี่ก็จริงเสียงดังโดนชวนเนี่ยดังโดนชวนเนี่ยชวนคล้อยงี้จะด้วยบัดพี่ดังโดนชวนเนี่ยอุเบลนตัวคุยพี่อุเบลนตัวคุยพี่กินแมนกิปรากไปกิจงาอุเบลนตัวคุยพี่อุนพันดับพี่เด็กจริงสุขอุนพันดับพี่เด็กจริงแมนอุนพันดับพี่เด็กจริงจงรีไบเบิลอุนพันดับพี่เด็กอุมันเสียมาคุยอุนพันดับพี่เด็กกี่บัดทำไมอุนพันดับพี่แล้วก็จึงเชื่อมันเสียมกับทำไมกันดังโดนชวนก็เลยงี้จะด้วยบัดพี่ดังโดนกี่เป็นชบาร์แล้วก็ยิงมันนี่งี้จะด้วยบัดพี่งามโยอีพี่สกาวเดินกำชวนที่จะขมัดงี้จะด้วยบัดพี่ดังโดนเนี่ยดังโดนชวนมันงี้จะอุเบลก็จึงด้วยกันนี่ก็จันมีดกับอุเบลอุนเป็นโยอาพี่อยากเลี้ยจงรีไบเบิลอยากเลี้ยก็จะอุมันเสียดังโดนเนี่ยชวนคลอยงี้จะด้วยบัดพี่ตาก็ตรายกันนี่ก็จันมีดเลยตาก็ตรายCounselor, kita coba ban senran lem di kita badan syabar, kita kuat banwan syarjing IT temai.
juai bat bi ni ka jan mit pin mi na ka ni ka chia seng bat ka jing pen khia bat ka jing pen lan ha ka kerteng ka jong Jesu Ayam tunga abame ng konyakiwe wan kintay yaga oh Jesus Jesus Skokayam wan kula nya juai bat bi ni ka jan mit Habame ng konyakiwe wan kintay yaga oh Jesus Jesus Skokayam tunga habame ng konyakiwe wan kintay yaga ngam don hokku try Pandawa tangbame lasya yakadonus hilpenkel don shibo na ka ni ka jing seng namargin ona Jesus Skokayam tunga habame ng konyakiwe wan kintay yaga Uten Reichslau kajing Wat kajing suktai Ngam don syu aneng akendel Ang mami utway Jesus Jesus Skokayam tunga habame ng konyakiwe wat kintay yaga Gan so bahaban kerpat i Reverend Eti Solia bain pelat yang ngi de jingkerku bat benwai Tani penuai Hak bawai no jung ni sakring jung ni ami au blay bagi jeng lap ya gospel ke jong me tu doai bagi jeng ke brak biang Jesus Kristus putrai ke jeng ba ke pela ke mayan ke jong blay ku pa ke jeng slok jeng betengan bagi jeng pesat bor jong mensim bakoi kini ke jeng kerku jong blay ai kini wan syong sa rengkat kerpang nakam ta kini ki kun ke jong me au blay ke lawan ke ban IT ladi Hoi ru krim ngai ke badan hang ni pada keleng setlak pertai ke bani bat sakrim Nadu menta bat syadu ki bom jukut ru
Amen.